Kajing mi jongki kenhun ban long kum kinong samaria babha ha kinne gibnai nadu balak penbena ya ke lockdown na ke benta ban khanglat ya ke jingpur jong khunyang jingpang coronavirus kila nang mi bat kala penlong ru ka jingyaro bat ka jingyo mansim ya kito ki bamat ya ke jingduk jingjinjar kine ki penlong ya ke mansim jong ki babun ban sungthu bat kan mau ba ka jingyatli jong ka snam ki khun khasi kadang im hadu kine kisngi ki bamenta namar ka jingmi jong kawei ka kenhun ke bala ilum lang khnang na ka benta ka jing penlong ya kilat jingyada na ka klam covid-19 ki babun ki khun samla ki bapule bat ki batre shabar ka jela Meghalaya kilawan phai ha kini kitayo hadin ba ki bor sarkar kila penbiang ya ka lekawan jongki bat kum juru ka jing tes ya ki laki kin em ya kunyang jingpang covid-19 kawei ka kenhun ka bala shana tang da ka jing penon kam da ki social media kata lengba ka WhatsApp group ha kabala penlum penlang tang ya kito ki bajudan mensim ban yarap kaliang ha kapor ka ba kiduk kisuk kimat ya kijing jingjinjar kane ka WhatsApp group ka kerteng kasur upaj ba ka ba kidkhot ki badon ha kane ka group kidei na keleng ki jaka jong kari khasi ha ka ba ya kane ka group lailam dau ba HS la ubade uwei na kinong ilam san berthai ubat bit ba hapo ka jela ubala long teng kum chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hanong ba Shillong ha kane kasi ke bamantapan kane ka kenhun kalawan poi banno senyang syagi henriu teli ki quarantine center ki badon syaka thany bhoi rembong ki bakenthup ya ka mobseng bat umbir syaki thany umsting ki bakenthup ya ka balawan college bat kas adrit bat syaka thany nongpo ki bakenthup ya ka saiden bat ko lengkadaj ha ka ba kinong ilam kane ka kenhun kilawan banno senyang da ka song pisa syaki nong peniaj bat kiso ki kajpat syaki basa ha kite ki quarantine center na kaliang jong kine kinong yalam kasur upaj ba ki badon Haribhoi district kila penpau ya ke jing khublei ya baro kito ki badan benta ban penlong ya ke jaj benriu baro kawei ban syong syangan watla ki babun ki khun ke jela ki on phai na kiwe ki jela ki bala syak tajur ha kane ke jingpang covid-19 bat ha ka ba kane ka kenhun lengbau ba is nei hing ula penpau kalong ba ki ai ke jing khublei ka ba kerpang ya kinong trei asya ki bala simkhya na ka benta ka jingdon kam jong ki khun samla batru ban penpo ya ki kai phot chakatanat ka kot ka kya ha ka ba na kaliang jong kane ka kenhun kal ai da ka song jingyarap syaki asya ki badon ha kine ki quarantine center kinong yalam ki bawan poi ha kane ka sngi ki kenthup ya uba is nei hing ubade presiden Haribhoi district uba Lansius Imli uba Samuel Kurba uba Mardon Dorshadap uba Banseliang uba Embok Shela uba Donald Marbanyang lembat kiwe nang ta ha mau bsen pat lai senran lang da ubabu Paul Makado ubade usordar barim jong ka Madan Raj Kerdam hak bore bakta ka phang jing chupi na ka banta ka jingyo jing du ku jungi hadu menta mene ka long bay ba nisho lum pra members yano ka pra members hi don ka WhatsApp group don kumba ars pa tam ye kumtar ki members sing yano kat ka ba kiala isne kumtar la da ka phone ka ba lang pade ni divide sa e ka jakao pangini ban poi sa e ka jakao pangini poi kumta ribu estimate kumta teter ban hangtang sa tendem pada kam pesan hadu menta mene don hi ki brio kuma nabaru ki bala erap ya kana group jungi ban donation dem bagila poi sa ka pisa chok trisral kumta trisral pada sabu ya ka jingkhen jing dia kumta terter te hagane ka por kumta sodi man ai ka message na ka khubor shaki paran susnong paran thau ba phine krishan lem ya kana ka group jungi da ka ban la ka balong haga tin ga thli la ka long haga jingrap ka pisa ka tangka la ka ka nong kwa ba phini olem phina ilem ga jing krishan namar hakin kisni menta ko phin ong ga jing e ka ba khmat kam don ga no ka barit bat ka balong pat ka ba kraw haga jing snubri jungi ka long ba bun ki ba kno ba ki ong ba kane ka group ka jing don kana poisa ka kam kan long political party don ki ba kno ba ki ong ba ki kwa burom ba ki ay ki media ba kumta terter Henry kai bang kwa pensai sipi hadu menta mane kum kane gimdon kai ba Henry kalong be specific pe tana menta covid-19 na ka benta mane rap ki bru buran ha kane ka jinjar be jungki ka ba ki wan ki we state ki sa ka quarantine jungki kumtangi kwa mane rap tang ta hi ka ba khmat e ba ka ba kerpang ka bangi le om don ko we ba ki jinggot om bangi ku buran ka ta jing smu sa ka political party om bangi jing smu jing kwa burom Henry kalong be bangi kwa be bale isnei tar kum i body bari tuni la kalong shipya stingka Henry ngi ai dun paro ko ba pila kuli sa khinet pa isu jubab kalong ba adu menta kwa alem
sa sisin ban kentu ya baro kibi I lemba kan khubor pin krishan lem da ba pin yano ane da ba pin ai muslim la hakano kano ka jirap katahi ka bakungsan ya ka ban ya tri borba lang ba ya ka krishan ban tenrong jingkha jingshon ha ka sinong ki thau bat kumta ter ter ngitai